Kawei na ki jakhun kiba bun eh ki paidbah football ki da ap khmih lynti ha kane ka FIFA World Cup. Kata ka dei ka jakhun hapdeng ka France bad ka Paraguay ha ka round 16. Kane ka jakhun kan long ha Philadelphia Stadium bad katkum ka por jong ka India kan sdang ha ka por 2:30 AM mynstep. Kane kam dei shuh ka jakhun jong ka group stage, lada rem ki lah ban mih noh na ka World Cup, lada jop ki lah ban jam sha ka quarter final. Kumta baroh ar kynhun kin hap ban ïaleh da ka bor kaba pura. Ka France ka wan sha kane ka jakhun kum kawei na ki kynhun kaba khlaiñ tam ha kane ka lympung. Ki don bun ki rangïalehkai kiba pawnam bad ki paidbah bun ki ngeit ba ka France ka dang don ka kabu ban poi shaduh ka final. Ha ki jingïalehkai ba la dep, ka France ka la pyni ka jingïalehkai kaba stet, ka jingshong bynta kaba biang bad ka jinglah ban pynurlong ïa ki kabu thep gol. Hynrei ka Paraguay kam dei ka kynhun kaba dei ban ñiewsting. Ha kane ka World Cup ka la pyni ba ka lah ban ïakhun pyrshah ïa kino kino ki kynhun. Ki rangïalehkai jong ka Paraguay ki don ka mynsiem jong ka jingïakhun kaba skhem bad ka jingïada jong ki ka long kaba eh ban pynpra. Ka jingïakhun mynta kan long ka jingkynting hapdeng ka jingstet bad ka jingïada. Ka France kan pyrshang ban synshar ïa ka jingïalehkai da kaba thaw bun ki lad thep gol, katba ka Paraguay kan pyrshang ban ïada bha bad ban pyndonkam ïa ki counter attack ban pynkhih ïa ka France. Kawei pat ka bynta kaba bun ki nongpeit ki dang kren ka dei ka jinglong jong ki rangïalehkai. Ki coach jong baroh ar kynhun kin hap ban jied ïa ki line up kiba biang tam, namar kawei ka jingbakla ka lah ban pynkut ïa ka jingïalehkai jong ka kynhun ha kane ka World Cup. Ki rangïalehkai kin hap ban pyndonkam bha ïa ka bor met jong ki bad kin hap ban ïalehkai da ka jingstad. Lada ka France ka jop, kan bteng ïa ka jingïaleh lynti sha ka quarter final bad kan nang jan sha ka jingphohsniew ban rah ïa ka World Cup. Hynrei lada ka Paraguay ka lah ban pynlem ïa ka France, kan long kawei na ki jingkyndit kaba khraw tam jong kane ka lympung. Kumta kane ka jingïakhun kam dei tang ka jingïakhun football, ka dei ka jingïakhun jong ka jingngeit, ka jingaiti lut bad ka jingïaleh haduh kaba kut. Baroh ar kynhun kin pyrshang ban ai kaba bha tam na ka bynta ka ri jong ki. Ki paidbah football ha kylleng ka pyrthei mynta ki dang ap khmih ïa kane ka jingïakhun. Mano ban kiew sha ka quarter final, hato ka France kan pyni ba ka dang dei kawei na ki kynhun kiba khlaiñ tam, lane ka Paraguay kan pynlong sa kawei pat ka jingphylla, ka jubab kan paw tang hadien ba la kut ka jingïalehkai.